Hnyf East Khasi Hills haka sngi thoding kalalet pani Kynduh wat General Manager jangka Neppco badepet yaka human resource haka bay day baka jingtmu jangka ban pinlong yaka Jingrakhe yaka raising day haka sngi Blei knang baki nong tray ki badeki Kristan jangka ni ka cooperation kinom sha pinbor ban wan shimenta haka ni ka Jingrakhe. Habakrench kilat pathai kubor u General Secretary ke Hnyf East Khasi Hills u batili bor swear ulai thu bahadin ke jingi Kynduh bar u General Manager ulai thu banamar kani ke sngi kadai ke sngi u Blei nakalyang ka cooperation kam shimla pen bor ki nong tray ban wan shimbanta shakani ke Jingrakhe Henry ka ai mon lat lut yaki badon ka mon ban wan ye shimbanta. Ulai thu ru banamar kani ke sngi rakhe ke jingstang ka Neppco la jule haman ka artarik u yayong u General Manager ulai thu bakam dei ka jingle khnang ka Neppco ban pinmong ye ka jingsngau ki riunget Kristan Henry ka bala jule man usnem haka artarik u yayong bat namar menta usnem kadai ka sngi u Blei nakalyang ka cooperation kampen bol e ban wan shim benta bet layat u ban pan ne ka jing sai apa dei ba ni ka rai jing de jong ka Neppco ye katung ka jing tip ba hakani ka sngi sande ka ban wan kadai ka farm sande ye kidon ki riunget Kristan ki batrai hang ni ko ye imla ban ka office nakalyang kani ka office imla ban usefully ban hawan ki hakani ka ko ingis ko tu kadai ka sngi ka pang ki nim office yang kata andai kidai kon perkat nang ya ka rights jong Kristan mar atung ka fundamental rights tu kadan ka nakalyang kanu ka institution na kanu ka cooperation ka cooperate company na kanu kamla ban force yano ru akabaya day banwan hakini kinja program kapta hakko ba ngat sngi sandi na kanu sngi le nyam jong nu ya nada discriminate ya kata semut hila penduduk hila pengkenya kaan hila pengkenya ka fundamental right jong ba long substong to kadeka jela ba jong kadi dia ni bro ka jumpen sai ka bangil ayo anak kaliang jong kasara office na po hila ang bangil klam po sing no kadi ka request about to like hila ban ada film like nim po sih kalau pas mau telat ba ni ka office kala sim ya rai ka bobyang klam kanu ka jutau ka jikta ini ro ta ni ka dia kita sebut